Kohan men ko para kajing pule naga gospel kabang yos ngau mentan kalong kabajrong Henry lada ngipusan ngilaban sim atali kipon lane arbenta ngilaban benta ya kena ke gospel kabang gidang yos ngau menta kawai ke lain bat ke benta ke benengkong kabang aku aban sim kum kamat pusan hakana ke step kadai kene habalap rung hapoying kisenran jung Jisu kikeli yo Jisu balai ngi ngimla ban penkot yau to kena alane ban be yau to mensem boman kine kikentin Jisu ujubab yaki senran gijung ya une ujaj mensem boman omla satya ban be da ei laitang da gejing duai bat gejing shajing it kanai kedai ke benta ke benengkong bat kamat pusan ke benengkong ke bangila bansim na ke gospel bang yos ngomentan kajing duai ko hanmen ko para kalong gabakong san na ke benta jungi kajing duai kedai ke bor jonga bat jongpi kum ke kristan kejing shajing it sachisien kedai ke bor kebapan klan yangi ban ya kajing kristan jongi kajing duai kadai kabor kabayar rap yang ayapi ban lebha ha kajing jongi baman lakasngi kajing shajing rukum ju kapan klan yang abadipi ha kajing mensem ban baha banang lebha kajing duai kabangi duai man kasngi kadai kabor yang abadipi ban le persya ya kajing penshoy ban le persya ya kajing lane kijing wit kijing wa kibang ikendu ha kijing jongi kum kikon kristan bat kum juru kijing shajing it haba kaya ilang rengkat bat kijing duai kapan klan yang iken ban le persya ya kine kijing dein mata kedau kijing shajing it bat kijing duai kiai rengkat namar ba kidei kibor jong kijing kristan jonga bat jong pi dein mata kedau walada ngimla ban syong daki kenta banduai Henry dalele ngimde ban klet banduai ngatip mapi kum kipan ki jong blei ki badan laka jong kakam ki badan laka jong ka deiti ban le nadu mestep hadu mamid pimdan por ban syong banduai kum banduai ki lingdo ki reuniam Henry dalele ngimde ban klet banduai namar ba kajing duai kadai kabor jong kajing kristan jungi namar ba kajing duai kadai kabor ke bapan klanya pi bapinang la susu ban lebaha ha kajing jung pi kumu kristan kum ke kristan lane kum ubreu ni kabreu ke baha ban le ekikam tang habang duai ngila ban pendep hok ya ke kamram jongi kum kikun ki jong oblei basa cisin ngaban biang ban ngong biang kajing duai bat kajing shajing it kadai kabor kapan klan yangi ban le persya ya kajing ban le persya ya kajing snow ban le persya ya kabor jong ubomban dei namar ba kisenran jong Jisu kiduna ha kajing shajing it bat kajing duai yolese bakim semlala ban be ya umensim bomban na uneu khna baret uba lawan ra khamat jongki dari mata kedau lada mangame pi ngi kwa ban beno ya kabor jong mensim boman na ka jing jungi na ka ying ka sem ka jungi lada ngi kwa ban lain no ka jing lain lut ke bapura na ka jing sate sakum ki bangi yo mat ha ka jing ka jungi ngi dei ban penreham lane ban pen scam ya ka jing duai jonga bat jong pi bat kum juru ka jing sha jing it kanai kadai kebanta kebenengkong kebangila bansim naga gospel kabar pad ngiyo ba uneu kupa jong unu khona haba wan yalam yau kun jung hakmat Jisu uong kine kikentin ngangej to pen klan ya kejingej batlot jonga ngangej to pen klan ya kejingej batlot jonga ngi iwe paiwe kum kibreu
kum ki khon Kristen ngilayok pediang ya kene ka jingej ngilayok pediang hi ya kene ka jingej dau trai ubala ai yang ngabade pi ladangi ong ngim padon ka jingej ladangi ong ngim don ka jingej kamentoy yang bang khot Kristen kamentoy yang ngi bangi khot ki Kristen ngilayok pediang ya kene ka jingej nau trai bat ngila ong ho ya kene ka jingej nau trai yo lese ka jingej ka junga ka jungpi kampat scam yo lese ka jingej ka junga ka jungpi kampat jeliu hau tau trai ubal ai yang ngi kene ka jingej dein mata kedau kene ka jing duai lane ngi dei ban keno ya kine ki kentin ki ba une kupa jung khuna uperta lane ukuno akhmat jung jisu ngadon ka jingej ko trai hanrei ka jingej ka junga ka long ka batlot ka long ka baduna dein mat grau pen klan ya kene ka jingej namar ba ka jingej sachisin ko hanmen ko para ka habanya rengkat bat ka jing duai jungi bat ka jing sha jing et jungi ladang ngim don jingej ngim laban duai ladang ngim don ka jingej ngim don ka takamen sim ban sha jing et dein mat grau une urang ba lane ukpa jung khuna usngut ho lada ukwa banyo ya kata gejing duai ha gejing em lada ukwa banyo ya kata kemen sim jong gejing sha jing et uhab bandan gejing et ningkong ne shab e den mata kadau ko han men ko para ha gejing em junga ba jung pi man kasngi to ken ngin pen kan mau ya lade gejing et kalong ka bahakmat tam nak benta jungi kum ke Kristen namar gejing et kamdon hangi nginom la ban leb ha gejing em nginom la ban duai ha gejing em gejungi nginom la ban sha jing it lane ban le kino ki kam ha gejing em jungi kum Kristen ho yolesi lada pilong u Hindu neki we pat ki Jainiam lada pim don gejing et pila ban em gejung pi hanrei om dei kum ki Kristen yang ngi ki Kristen ngi don kam ban penraham ya kena gejinget ngi don kam ban penjeliu ya kena gejinget gejungi kenang bangila ban duai kenang bangila ban sha jinget kenang bangila ban lebha ha gejung em gejungi gejungi kalong gejing khang ba ban le ya kino ki kam ki babha ha gejing em kom ki Kristen deir matak dau token ko hanmen ko para mentajar ngin khabrep ya lage jong ki khmat ngin duai ban ngin pan nautrai ban penraham ban penskam ban penjeliu ya gejinget gejungi hau and your Jesus Christ